Nabami ki jingkluma hakitayo ki baladap hakabakadon ka jingya kluma jumut hapadang ki nong tray bat ki paiba ki bawan don kam hapo ka umdan PHC hakabakalapan kalalong baki doktor kim don hakate ka hospital ya ka bahadu menta mene kim padon ki doktor ki bawan tray hakane ka PHC kumta nakaliang ki senjuk ki rong ba snong ki lawan ra ya ki meeting bania peleu jungmut hakabiade bat kate ka kam ya ka jing dona ki nong tray bat ki we ki mat ki bakongsan jong kate ka hospital ya kane ka program lapulong hapo ka phalau jong ka umdan PHC hakaba hakane ka sngi lawan ban sakhi da ka DHMO jong ka Ripoy district lambadu MLA ka nong po constituency ba Meral Bonsim nang ta ki staff jong kitai ka PHC ki nong trayesha ki sang bhalang kinong yalam raj kilong san mansan lembat baro kirang ba snong ki pajba nong song snong na saudong ki snong ba pher lo ki hado ba ki ada design ke kata kadi ke jintili ko hi ha bu akhma jumi pajba no snong jokari kado kata ni ha ban perkhat sani ni ha ban ya tai bhai ke kama ye se kadon ke e gai kata ke e ke bangi ke ba don hang ni ki bangi ha ban isai pajba laragim syai kemud kali aja si aja hato tikwa bang kali kerja kan nang repeat nang pos pai baru kan nang badan kan hospital untuk doktor hato bijin smart baru hoi tang lagi staff tang lagi nas tang lagi pharmacist kina iron kan doktor tak tahu kabur ke segi kudo ben function ke hospital i sokran itu kata ya ke sukya jo sujuk rumah syong bagla pun kerbim jaga di kejalan namar iya kata hatan doktor kai kapan saja yang akan di PHC ke dong kasi iya kapan iya kendo kapan kita ki jinja baro koi ki bawan ra namar bang isu tu kada syong na thau jungi kinto ki doktor ki duna parat ikre patni kata ki doktor ni dan armu lain bat kita dia trai sakui bat ki PHC kabaran kan mencari tolong lamar bagi doktor kebawan napar iwan bakre ya po PHC jing iron kan ban an ko nishab iron kan ban an ge trega la da gi ai ge trega ni gi pai ba nga so tho bagi doktor ki so tenat kin song sok song sai ki so shai ge sim ki so ban no kun chi na chu para ha bai ban na po kan ge dong na thai ge jing ki so jo ki so jam ngai ki pon ki dau ki ba ki pai ba jong ge dong na thai jing ha bagi wan hang ni ni mai ke jitu lang ni sekolah dan kena ni mai ke jitu lang bagi kuai ke jemaah dan kam ke jitu lang dan kam ke jitu soto jenggot lama yang tiupan mana mana kuri boha kipri yo hantar ke jaga ke pasi ndai ha syang keleng jong gari dia ngalapa ha kata jaga ro si apa ngabha lali kiwe lu kiba dengan terparu jong frei jong obet PHC ban ai ke jitu lang bapinya ko pre bahwa bagi paiba ki long ki sungsuk sultanan habawan hapo kam den PHC niejan bidan ke jingya ke soto ke tele picha kiru ke long kulo bersih ban chi ke suma na po kani ke PHC kan long ko sungsai sungsuk bat kunjuru ngado seskiti bat pau ngana prenjong na mari dan lokal mele jing ini ngasya ya na kani ke ti na mari sa ke jong ko jan de mission singe bahai kani ke surop na lo ke jara thai na nanti nalat seri somben PHC ke jara thai surop na lo bore da kaya ga bulan sekali ke bakti unte ke haban dek ya ala soy ka bulan na marbelin to jaka surop bore na lo basni na lo bore na betan poslat le ke abulan ka hapsai ka ki ngi sama nama ke jara nalat surop na kena itu nga ansi lai sin ngalai pun era batak hindo bentuk sedap indo surop tangba dai hindo pilikan na usian ni ka public Ibriyo ginompang mun sin kim tip siya ban complain di hangi ha PHC haslong ru kung bakilakren kadon ka committee but hangi ru ha PHC kidon ki senior for badon doctor in charge lani haka por bang don doctor kidon ki pharmacist in charge assistant in charge semua ha munra ka complain haka jingkren lani haka jingtho shua yaki namar lada ka complain ka de wahap hak ka bor jongka PHC bansol pilai yo jingera ploy hinre lada kimla kila ploy ban rasha district tika jing complain ka jing kan tho kumba ki nongpang ki ot ki dei ban complain ya kerpat bahaka dei ba
ki kanika public redressal grievance ni dei ban don haka PHC ti pidei ban tip ban shei ban complain ban sobha sabenra ya ki ba dei ban pet ti Syafang kanika nga ai kublei ru ba ya baro kini kisem kashlong kiseng baper kilong kami kila ai kajing kershan berkajing trei lang ya ka PHC bad ya ki nong trei jong ka PHC bad kindia syafang ki complain nga kwa ban nga ong kumba pila ut nga kindia ki point nila note down na district kumka jing tuna na kalian jong ki staff kani kadai kawai ba ki in charge ki deban ki shat kren ki bundra ya kini ki jing ki kren ba ki staff ha staff meeting but ha district ru ni don ka district meeting but ki in charge but ki supervisor ti ha kani ki meeting ninsa kren shaphang kani but shaphang kani ka surok ba ki badon ha kani ka phla PHC ka basneo nilara menta usmen nila ai complain license ha health engineering wing badin Rak biang syaki kamar ka health engineering wing ka don tang ka wei ha state ti ka syong ki pet ya ka kam ha ka no ka chaka ba ki don kam balle she ka don ka syong ha ka sanction jong ka fan ti ya ka ni ru min rak biang ha ka health engineering wing syafang ka jing kentaj ban pet nompang kat kum ka board jong ka PHC ka de ka public health center mo ti ka don ba ki la ban sumar ka to ka de ki case namar ki don ka kor kat kumba ka government ka sanction ya ki PHC nimla ban yo ki kor kum ki specialist kum ka hospital ti kat kum ka training ba ki la yo handi ki staff ki baro ki dei ki ba senior ba badbun ki staff kila biang ka staff position ho attending ki shim training ti ha to ka por ti ha yasha nama ka duty dom ki ka dei atu saw kenta ti ha to ka por ti ha yasha teng kila ban duna ki staff ti ha ka por kum ki nga ai luksa ki long kuni ki ba don ka BP ki yo hearing mo ki habrano lahi kai ya ki deban refer no okloi ki ai ki dawai ki injection nang ni ki drip but ki refer no ki have refer no okloi ha ki hospital ki khulung bakam shuka da jin ship ka jong kle nimla ban ken sting ban shushim ki dawai na ki dawai khasi ki de ki pneumonia kang layo yong kle kamut kulung layo pneumonia kamut ide ban kloi ide ban poi ki hospital ban bu ha kita ki machine ban sedang ki injection ban le ki test ti kini kita ki kendon baki staff ki late baki ni ki case ni hab refer chaki ni sosi bagi menhakani ki ke jingja badon hangni ba itu ilong kemi krim yo ka ambulance hindi nilale inquiry syafang kata ba nilalap ka ai kadaw ba itu kemi ishikam mo nile tawang ya ke kle na yang kade bantan haka ka system ka syai kaba kumukarpat kalong ba ki NGOs ru dak baburam ki sabha ban shimi ke no ki issue ban consult syua pinle di kam syakmat lani kini ki patient ki jangi lani kino ki dong pang ki jangi lada ki don ki bawan develop ya veterans ne ki jinge yang ki ba ki staff lani ki doctor hangi ki bakala lani ki don ki jinge persngeu shikir ba shlom persngeu shiki nong kino kita bat ni ne kan dia kata ka maning benzing body ya kini ki kam ki balong ki ba ni hajka bangi ne pendai nilai syaka social media nilai syaka ta nong itep kum kino shishnong ne kisan balang fit ne kino no ni don kata ka jing long lai kan freedom of speech nan dai yudai be bakalai kan ni ka yalam ban ya ka jing bit jing piang ne ka ko ban ya ka jing bet jing ka kap na karpat da ko borom ya baro ki NGOs kubju ru ne kino shishnong la fidan geno ka ba ki kum ken NGOs ru da borom kan la da fidan sabhai telang be ken ba shnong ru ba ke ba ki se ki shwa ma phi ki jing tep ni kim shnong gen se ngimna ban kum ro shnong ngim tep dan dai ni borom phi borom ni borom ki non trai jong hel ngin borom lang iwei mar ni wan hang ne ngi ko audio ki jing smart om ka dai jaka bungi shrut om jaka bungi ko ke na karman skam ban na karpatro na liang jong ka ki ro shnong berkebju ki shnong ba baro ki badai ki ba ha ko ga ne ka benden PS3 ni karpat akmat lokal ne ban madam kiro sabha dalong gabala ya kata ke ek wajah to kelat no ya kan ni plan de kiwi kelat kelenti ke batmai ya kaban aji nganyi ke staff bat kumjuro bandan kata ka jinga dei ke baskam
hapren unong pang bat unong syak sumar bat unong sumar. Samsi habang yus nyo yakum kita kinong sungsong di jungi kibamat lane kibedang sa undum hapo ka jimut jing perkhat ka jungki kumang yus nyo kidon kinong pang kilong kemi lane kilong pa lane ki thei samla lane ki rang samla ki khana kunlong habang ipang isitum ngi ha bandon ka jingya de ka khamjan bat ka hospital lada de hagano gano ka jaka ai jing sumar khnang ba nginyo ya kita kilat ai jing yarap napo nagaliang jong ka hospital kumang lios yo ba kidon kita gilong kemi ki bakentat ban sim lare ban priang ya kita gilat ai jing yarap ane ya kita gilat ai jing sumar hagaliang ka jimpang ka jongki na kenturu nagaliang ka jonga kumba lapen benar dai master msim kumba ngala de utau we no ilam jongki NGO hapo ka dong ka thai ka jongi nagaliang jong ka NGO suru nisha yakit nisha yaba ya ka khya ka shon hapo ka dong ka thai ka jungi hakiliang ki paper hakat ka jingla ka barit ka jungi tengah kentu na kaliang ki long kemi lane kinong pang hapo ka dong ka thai ka jungi bangin sim ya kita galat ai jing sumar napo jong ka hospital napo jong jika ai jing sumar hapo ka dong ka thai ka jungi bat kumjuru ngakwa ban mai phan halor jong kine ki jingja kumang la syait bana kumang la syait seo kedon kata ka jing ya bernyam lane kadon kata gajing ya one two kelar lane kadon kata gajing ya one le dakum tai hapo jong gane ka PHC kata gadei ka peni ya ka ka jing danglong dung ka jungi hapo gane kadong ka thain ka jungi habang ilayo ya ka hospital habang ilayo ya ka PHC hapo kadong ka thain ka jungi ngi haban ai kata gajing sekri ngi haban ai kata gajing ya trailang kumba philayo kumba philayo sngo hakine ki khndiat banai ki bala dem hoi ngaku aban yathu ipi ya ke jing sisa ngamrik ngam smith bani thu ya ke ka ba ngilalap ya ke ka ba ngila syam hakmat jong imadam ibre idi MHO jong civil hospital nopo ante pat kumjuru hakmat jong local MLA jong bari ba merol bonsim ibalongru ichaman jong ka health apo ka state Meghalaya ngamrik ngam smith ngala ban ong ya kata hakine ki khendiat banai ki bala dep ngilap ya kata nagaliang jong kipai nong sung ga jongi hapo ga dong ga thai ga jongi katkum kita ki khobor ki balangi asngiong nesa bakli yo lese hapren ga jinglong big hapren ga jinglong ka jingduna ga jingmut jing perkhat ikhlem wan kata ka kumbang laong kata ga jingwan check up lane kata ga jing wan wat but kumno banyo ya ta gilap ai jing sumar hapo ga ne jong ga PHC ndrei hapo hapren ga jingduna ga jongi ga jingduna ga jinglong bru maybe yola se kadon hagano gano kajing duna namar sisen baduna gamut kibun kijing bakla kibun kilat kilan hendrai hadin kata hadin bai lawan ban ai lane ban wan sim ya ka jing sumar hapo jongane ka PHC hendrai ilawan menster bat nagaliang jonga PHC kila pha ban adibit ya hendrai ikentaj ya kata ila lei yo sei hendrai dala janmit dala ther biang ka jing su ka jing thar hapo joga met ka jungi insawan biang te hadin ba ilawan hangne nagaliang joga PHC ki ong bakin referno ya ile patient sati hospital ki ba kham hojrong te nagaliang jongki attendance jongki patient kila ku jumut ban yalai no sepo civil hospital hendrai nagaliang jongka PHC namar hapren ka mit ka yong kila pan ya ka ambulans lade kano ka kali bakinyo no banra ya ita patient sepo civil hospital hendrai ngamtip naga ka daw maybe yo lase hapren ka jingi pun kam jong drivers yo lase maybe hapren ka jing bomlaj jong ka ambulans maybe yo lase ka don ka jing thut lade ka jing duko nagaliang jong ka ambulans hakano kaliang ngimtip ya kata hendrai kiklem semyo ya kata ka ambulans ban referno ya ita patient te bakli hakaliang hapren gamit kayong kelasyu ya waino dati kali ki motor ki para marjana ne kelara no yang tadi patient sepo civil hospital